Sa shisien nga ai khublei ïa phi da ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai Jisu, bad nga don ban wanrah ïa phi sa shisien ïa ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Nga pdiang sngewbha ïa phi ïa kaba phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ai ba ka ktien jong U Blei ruh kan kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ha kane ka kynti bad ha kane ka sien kaba mynta nga don ban kren shaphang kaba ïadei bad ka jingkylla kaba mut. Kawei kaba nga don ban ong ha kane ka por ka dei kane. Ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Ainguh ïa U Blei, ngi don ki jinghikai kiba ngi lah ban sngewthuh shaphang ki sngi kiba khatduh ha kine ki sngi jong ngi ba ngi im mynta, hynrei nga sngew kumba ngan ong, kaei kaba ngi donkam bad ba ngim dei ban klet ruh, ba ka jingkylla kaba mut kaba dei ka nongrim jingshisha kaba ngi don ha U Khrist, ka lynti ïaid jong ngi, kata u diengthew ba ngi dei ban ïaid, ngim dei ban bret lane ban klet ïa ka. Ha ka jingshisha, ka jingim Khristan kaba man la ka sngi ka dei ka jingim kaba ngi ïaid da ka jingkylla ba mut lane ha ka jingkylla kaba mut. Te da kaba nga ong kumta, nga don ban kren ha kane ka por, ha ine i sien kren iba mynta, nga don lai tylli kiei kiei ba ngan kren ha ka dur kaba bteng, kaba long series, bad nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, ki lai tylli ki lynti ïaid lait ïa ka jingkylla kaba mut. Ki lai tylli ki lynti ïaid lait, ki bypass ïa ka jingkylla mut. Phi i, ngi donkam ban sngewthuh bha, ngim lah ban ïa bujli, ngim lah ban shna lynti ïaid lait da kawei pat ïa ka jingkylla kaba mut. Te namar kata ka daw nga don ban kren ha kane ka por, khnang ba haba ngi ong ngi shakri Blei, ngi long Khristan, to ngin ym ïaid ïa kane ka lynti ïaid lait ïa ka jingkylla kaba mut. Namar ka jingkylla ba mut ka dei ka lynti kaba ngi ïaid. To, katto katne ba ngin sngewthuh ïa ka jingkylla ba mut. Phi, ka jingkylla ba mut, ka jingkylla ba mut ka mut kaba ngi phai sha U Blei. Phi, ngan ong shisien, ka jingkylla ba mut ka mut kaba ngi phai sha U Blei. Ka jingkylla kaba mut ka dei ruh kaba pdiang ïa u, kaba ngi da pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim. Ngi da pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud jong ngi kum u nongpynim. Ngim dei ban klet. Ym tang ba ngi la phai sha U Blei haba ngi ong ngi kylla mut. Ha ka jingshisha ka mut ngi ïaid syndon. Ngi ïaid syndon. Ha kiwei ki ktien ngan ong kumne. Ha u Adam ngi la shah beh lang. U Adam u la shah beh na kper Eden ha kiwei ki ktien. Ngi ruh ngi la shah beh lang namar ngi dei kiba hiar pateng na u Adam. Hynrei ha U Khrist, haba ngi kylla kaba mut, ngi pdiang U Jisu Khrist, ka mut ym tang ba ngi phai, hynrei ngi leit phai biang shatai sha ka jingdon ryngkat jong U Blei, shatai sha kaba U Blei uba ngi la, sha katai kaba ngi la phet shisien. Phi, kata ka dei ka jingkylla ba mut. Malu mala tang ban ïoh kem katto katne, namar ngam kren ha ka por shaphang kaei ka jingkylla kaba mut. Ngin ïa kren ïa kita ki lai tylli ki lynti ïaid lait ïa ka jingkylla kaba mut. Te nga shu don ban ong kumne ban buh ïa phi ki kynja mawnongrim. Nga don ban ong ïa phi lai tylli kiei kiei. Kynmaw, ka jingkylla mut ka dei ka nongrim jingshisha kaba ngi don ha U Khrist. Ka jingkylla kaba mut ka dei ka rukom kaba ngi dei ban im. Bad kaba lai, ka jingkylla mut ka dei ka lynti ba ngi ïaid, lane ka dei ka lynti ïaid ka jong ngi. Kata ka dei ka jingkylla mut. Phi i, haba ngi kylla kaba mut, ngi ïashem ïa u Nongpynim. Haba ngi ïashem ïa u Nongpynim, ngi ïoh jingpynim. Haba ngi ïoh jingpynim, ka mut ngi ïoh ïa ka jingbam jukut. Da nga wan da kawei, da kumwei pat. Nga wan nadien shakhmat. Ngi ïoh ïa ka jingbam jukut dei ba ngi ïoh jingpynim. Ngi ïoh jingpynim dei ba ngi ïashem ïa u Nongpynim U Jisu Khrist. Haba ngi ïashem ïa u Nongpynim, ka daw ka dei namar ba ngi kylla kaba mut. Namar kata ka daw, ka jingkylla mut ka dei kaba ngi donkam haduh katta katta ba ngi donkam ban sngewthuh. Te to ha kane ka por ngan ong sa shisien, ngin ïa kren ïa ki lai tylli ki lynti ïaid lait ïa ka jingkylla kaba mut. Kaba nyngkong, kaba nyngkong, ha kane ka saiñ ba mynta mynta ngin ïa kren kaba nyngkong. Kaba nyngkong ka lynti ïaid lait lane kaba ngi bypass, ngi ïaid lait ïa ka jingkylla mut. Ba kum ki Khristan ngi lah ban ïaid lait ban ïeh noh ïa ka jingkylla mut, ngi substitute, ngi ïa bujli noh ïa ka jingkylla mut da kaba ngi ïaid na ka lynti kaba bakla. Kaei kata? Kaba nyngkong ka dei ka jingshakri da ka jinglah lade. Phi, ka jingshakri da ka jinglah lade, lane ka jingshakri kaba da ka jinglah jong ngi. Kata ka dei ka lynti ïaid lait kaba nyngkong kaba ngi shah ïaid lait ïa ka jingkylla mut da kane, ka jingshakri kaba ngi leh na lade, lane ka jinglah kaba na lade. To. Phi i, lada nga kren ïa kane, ngan kren ne, ha ka jinglong kum u briew. Wei, ha ka jinglong kum u briew, u briew hi barabor u pyrshang hi da lade. Ban lah da lade, ban leh da lade, bad kumta ter ter. Hynrei ngi tip kata kam dei ka nongrim Khristan, kam dei ka nongrim jong ka jingim Khristan, namar u Khristan u im da ka jingaiei. Hooid, ngam ong satia ba ngi shu im katba mon, leh katba mon namar kata ka jingaiei. Hynrei ngi sngewthuh ba ngi im da ka jingaiei, bad ka jingleh jong ngi, ka jinglah jong ngi baroh ka don beit ha ka jingaiei ka jong U Blei, namar ngim lah hi ban leh, ngim lah hi da lade ban leh ban ïoh ïa ka jingbymjukut. To, hynrei ngan ong shisien, u briew hi u long kumta, u briew u pyrshang beit da lade. Kaba ar, kaba ar pat, lada ngi ïaid ïa kawei pat, lada ngim ïaid shuh kum ki briew kiba kylla kaba mut, lada ka jingshakri jong ngi ka hiar noh tang kum u riewniam. Nga kwah ba phin sngewthuh bha ïa kata. Namar nga lap ba don teng teng ki briew kim sngewtynnat da kren ïa kata, namar ba ki ong, ban kren shaphang kata ka jinglong niam lane riewniam. Hynrei phim lah ban len pat. Ngim lah ban len, nga kren ïa ka jingshisha, ngim lah ban len ba haba ngi shakri Blei, don ki briew kiba ïaid beit ha u diengthew kum ki khun jong U Blei, lane kum ki briew kiba kylla ka mut, ki Khristan kiba shisha. Hynrei don kiba hiar noh, ngi poi tang sha ka jinglong riewniam. Phi, ka jinglong riewniam kaba mut ban shu ong khyndiat khynsoit ïa kane ka por, haba ong riewniam, u briew ba long niam u mut u leit jingïaseng, wan jingïaseng, i kumba u kit balang. Hynrei u khlem im pat ka jingim katkum ka ktien jong U Blei. Ïa uta u briew kum uta u briew, lada ngi im kumta ka mut ngi ong ngi long ki riewniam. I kumba ngi shakri Blei, hynrei ngim dei kiba shakri Blei, ngi shu long tang ki riewniam. Te ngan ong ïa phi kane ka por, wat nda ngi hiar na une u diengthew jong ka jingkylla mut, ngi poi sha ka jinglong riewniam, kane ka dei ka lynti kaba ngi lah ban bakla. Ngi ïaid lah ïa ka lynti jong ka jingkylla kaba mut, kaba ngi da pyndem, ngi da pynrit, ngi da phai sha U Blei, ngi poi sha ka lynti da kaba ngi sngew ba ngi lah na lade. Te to ngin sa kham shai, nda ngi la poi shadien. Kaba lai pat kaba nga don ban ong ha kane ka por ka dei kane. Hato kum u Khristan uba shisha, uba la da lap ïa ka jingkylla mut, hato uta ruh u lah sa ban liat shane lynti? Ka long kaba lah ba u Khristan uba shisha ruh u lah ban liat. Hynrei to ngin sa ïa peit ïa kata, namar kata ka daw ngan ong shisien, don kawei ka lynti kaba ngi lah ban ïaid lait. Kata ka dei kaba ngi lah ban ïaid lait ïa ka jingkylla kaba mut, ka mut ban ong, kata ka dei kaba ngi shakri ïa U Trai da ka jinglah na lade, ka bor ka jinglah jong ngi. Kata dei kaba bakla, ngim lah ban bret ïa ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Te to ngin ïa peit ïa kane ka lynti kaba bakla, kaba pynbakla ïa ngi da ka jingkylla kaba mut. To, ngin phai na ka ktien ka jong U Blei. Ha ka jingïashem ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad uwei u samla uba riewspah, uba la nang la stad, uba dei ruh u kynja magistrate, u nongbishar, uba lada ngi peit ha ki ar lai jaka jong ka ktien jong U Blei kaba la thoh shaphang jong une u briew. Ngan pule tang iwei i dkhot kaba thoh na ka Gospel jong u Markos, ka lynnong ba 10, dkhot ba 17, ka ong kumne. Haba u dang leit te nangta sha lynti bah, uwei u la phet ha u bad u la dem khohsiew ha u bad u la kylli ïa u, Ko nonghikai babha, kaei ngin leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Peit ba ha ka jingkylli jong une u briew ka long, kaei ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Kaei ngan leh? Kaba mut da ka jinglah. Da ka jinglah, ka mut ngan leh da lade, ngan long da lade, ngan pynlah da lade, kaei ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut? Namar kata ka daw ngan ong ha kane ka por sa shisien, ngi hap ban sngewthuh bha ïa kane ka jingshisha kaba khraw ba ngi ngim shakri da ka jinglah jong ngi. Ym dei da ka bor ka jinglah jong ngi ba ngin lah. Hynrei ngi shakri da ka jingaiei ka jong U Blei. Phi, ngi shakri da ka jingaiei ka jong U Blei. Te to ngin ïa pule pynkut ïa une u briew. U Jisu u la ong ha u, balei me khot babha ïa nga? Ym don babha hynrei tang uwei uba U Blei. Me tip ïa ki hukum, wat klim, wat pynïap, wat tuh, wat sakhi lamler, wat leh pop, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Te u la ïathuh, u la ong, ko nonghikai, kita nga la sumar la myndang khynnah. Nangta U Jisu te haba u la khmih ïa u, u la sngew ïeit ïa u bad u la ong, kawei ka dang duna ïa me. To khie leit die noh katba me don, ai ruh ïa kiba duk, te men ïoh ïa ka jingim, ka jingkynshew ha bneng. Te u la buh khoh namar kata ka ktien, bad u la leit noh sngewsih, naba u la don shibun ka spah. Nga pule haduh ka dkhot kaba 22. Kaei kaba ngi pule ne, ngi lap ba une u briew ha ka bynta kaba nyngkong u ong, wat klim, wat tuh, wat sakhi lamler, bad kiei kiei ba U Trai u ong, u ong shaphang jong ka hukum. U ong ïa kita nga la sumar naduh dang khynnah, ha kiwei ki ktien nga lah lah ban leh ïa kita. Nga lah lah. Te sa kaei pat ba nga dei ban leh ba ngan ïoh, ka mut nga dang don ka ban leh sa kaei. U kren ïa ka jinglah na lade. Hynrei ngi ïohi pat ba une u briew, wat la kine kiei kiei i kumba u lah, hynrei ngi lap ba u liat ha ka mynsiem ïeit pisa bad ka mynsiem ïeit sbai kaba dang dei hi ka pop. Phi i, namar kata ka daw ngan ong sa shisien, u briew un ym lah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut na lade. Ngim lah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut da ka jinglah jong ngi. Ngim lah. Don tang kawei, don tang kawei, kata ka dei kaba ka jingkylla kaba mut, kaba ngi ïashem ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Phi, ngan ong sa shisien, ngim lah ban shu ïaid shortcut, ngin shu ïaid pynlyngkot ïa ka lynti jong ka jingkylla bymjukut, nga ong ïa ka jingim bymjukut da kaba ngi leh na lade. Ngin ym lah. Kam don lynti kaba kum kata na ka ktien ka jong U Blei, u briew um lah na lade. Ha ka jingshisha ka Baibl ka ong ngi baroh ngi la leh pop, ngi la duh lehnohei da ka burom ka jong U Blei, te naei ngin lah shuh ban leh ïa kata? Te wat la katta ruh, hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi kum ki Khristan, teng teng ngi poi ha ka jaka kaba kum kane ba ngi klet noh ïa ka lynti jong ka jingkylla bymjukut. Ngi klet ba ngi im da ka jingai ei. Ngi klet ba ngi im da ka jingai ei ka jong U Blei. Bad ngi sngew kumba ngi lah. Phi, ngan ong shisien, ngi sngew kumba ngi lah. Phi, ngan ong ïa phi kane ka por. Don shibun ki briew kiba shakri Blei shisha, kiba long Khristan shisha, kiba da shakri shisha ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ynda haba ka hiar ka jinglong mynsiem, ynda haba ngi khlem pyrkhat bha ïa kiei ki nongrim jong ka jingïaid lynti jong ngi, bad haba ngi hiar noh na une u diengthew jong ka jingkylla bymjukut, ngi hiar noh na kane ka, mo, ngi hiar noh ka rukom ïaid lynti jong ngi na une ka lynti jong ka jingkylla ka bymjukut, ngi sa mon poi sha kiba kum kine kiei kiei. Phi hap ban sngewthuh bha ïa kane ka jingshisha kaba khraw, ba kane ka malade jong ngi ka ju khie khlieh borbor. U briew u long kumta. Kata ka dei ka jinglong jong u briew. Ïa kaba ngi hap ban peit bha borbor ban sngewthuh ba ngi im da ka jingai ei ka jong U Blei. Ngi hap ban ïaid ïa ka lynti jingkylla bymjukut. Naduh ba ngi kylla ka bymjukut haduh ka jingwan jong U Trai, ne haduh ba ngi da leit noh na kane ka jingim briew, ngi hap ban ïaid ïa ka lynti ka jingkylla bymjukut. Ngim don kaei kaei ba ngi lah na lade. To. Kawei kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por, phin shai. Haba nga ong ba ngi shakri Blei ym dei da ka jinglah na lade, kata ka khlem mut pat ban ong ba ngim donkam ban leh ei ei na lade. Shu shaniah beit ïa ka jingai jong U Blei, long noh ba ngi lah ban im kumno kumno ruh im, nga khlem ong kumta, bad kata kam dei ka lynti ka jong U Blei. Kam dei ka lynti Blei, kam dei ka lynti jong ka jingkylla bymjukut. Ka jingshisha kaba khraw kaba ngi hap ban sngewthuh ka dei ba kumba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut ka dei da ka jingkylla bymjukut, kaba dei da ka jingai ei ka jong U Blei. Kumta ruh ngim lah ïa kaei kaei ban kam lane ban ong ba kaei kaei baroh kaba ngi lah ka dei kaba ngi lah na lade. Ym don kaba kum kata, dei beit ka jingai ei ka jong U Blei. Ka dei beit ka jingai ei jong U Blei. To. Phi, ngan ong shisien balei ngi donkam ïa kine kiei kiei, namar kum ki Khristan ruh tang shu bakla ngi sngew kumba ngi lah. Ngi lah. Ngi ïaid lait ïa ka lynti jong ka jingkylla bymjukut. Ngi bypass ïa ka. Ngi ïa bujli noh da kane ka lynti kaba ngi sngew kumba ngi lah. Phi, ngan ong shisien, kaba ngi sngew kumba ngi lah. Kaei kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por. Peit, ngan shu ai phi iwei ar tylli i nuksa khnang ba kan ïarap ïa phi ba ngin sngewthuh ba ngi kum ki Khristan ngi dei ban ïaid beit ïa ka lynti jong ka jingkylla bymjukut. Ka nongrim jong ngi ka dei ka nongrim jong ka jingkylla bymjukut. U diengthew ba ngi dei ban ïaid, ka standard ba ngi dei ban thew ha ka jingim jong ngi ba ngin ïaid ka jingim la sngi dei beit ka jingkylla bymjukut. Ngim lah ban hiar nangta, ngim lah ban pynbakla nangta. Peit, ngan pyni ïa phi iwei ar. Lada phi dei ki briew kiba shakri Blei shisha da ka dohnud jong phi baroh, lada phi ïaid shisha ïa ka lynti kum ki briew kiba shakri shisha shisha ïa U Trai, phi ha ka jinglong briew phim lah ban len. Ngim lah ban len. Shu buh, ngan ai kawei ka nuksa. Phi dei kiba ai bha sha ka kam jong U Blei. Phi dei kiba ai bha sha ka kam jong U Blei. Lada ngim ïaid ïa ka lynti jong ka jingkylla bymjukut, lada kato ka nongrim jong ka jingkylla bymjukut ka khlem, ngi khlem ïeng shuh kato ka nongrim jong ka jingkylla bymjukut, kan wan ka jingsngew ha phi ba phi dei uba lah ban ai lane kaba lah ban ai. Ka wan noh kata ka jingsngew jong ka jinglah. Phi, ngan ong shisien, ka wan noh kata ka jingsngew jong ka jinglah. Wat la kaba ai sha ka kam jong U Blei ka long kaba dei. Ngi dei ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Hynrei lada ngi sngew kumba ngi dei kiba lah ban ai, hangta ngi poi noh, ngi ïaid lait noh ïa kane ka jingkylla bymjukut, ngi leit ïaid da kane ka lynti kawei pat, ka jingshakri kaba ngi sngew ba ngi lah na lade. Lehse to ngan ong ïa phi, shu buh phi dei ki briew kiba duwai bha. Ai nguh ïa U Blei, duwai da ka dohnud jong phi baroh. Ka Baibl ka hikai ba ngin long ki briew kiba duwai. Hynrei kynmaw, ngan ong ïa phi kane ka por, lada ngi sngew pat, ba lada ka wan noh ka jingsngew ha ngi ba ngi sngew kumba ngi dei kiba lah ban duwai, teng teng kan poi ka por ba phin sngew ba nga ïoh ïa kane, nga ïoh ïa katai, kumta ter ter, U Blei u kyrkhu ïa nga, dei ba nga duwai, dei ba nga duwai. Lada ngi poi noh ha kaba kum kata ka jaka, ka mut ngi la ïaid lait biang ïa kane ka jingkylla bymjukut. Ngi la ïaid lait ïa kane ka lynti jong ka jingkylla bymjukut. Ngi la poi sha, ngi la poi sha kata ka jingshakri kaba da ka jinglah na lade. Te namar kata ka daw kein ngan ong ïa phi sa shisien, to ngin sngewthuh, nai bujli ïa kane ka lynti jong ka jingkylla bymjukut da kane ka lynti ba phi lah da lade. to ngin ym ïa bypass, to ngin ym ïa lait ïa ka lynti jong ka jingkylla ka mut da kaba ngi sngew ngi lah na lade. Namar lada ngi ïaid ïa ka lynti ba ngi lah na lade, kynmaw, ngin ym ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ngin ym poi sha ka jingpynim jong U Blei. Namar ka jingpynim ka jong U Blei sha ka jingim bymjukut ha kiwei ki kyntien, ka dei kaba ngi ïaid beit ïa ka lynti jong ka jingkylla ka mut. Phi, namar kata ka daw ngan ong shisien, dei hangne phi donkam sngewthuh balei ba ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngi im da ka jingaiei. Ngi im da ka jingaiei. Te khnang ba ngin sngewthuh khyndiat khynsoit ïa kane, khnang ba ngin sngewthuh khyndiat khynsoit ïa kane, to ngan shu ai ïa phi ban pyrkhat lane ban mutdur. Kumno ngi kylla ba mut? Kumno phi kylla ba mut? Wat ïa lade ruh ngan ong, kumno kumto nga kylla ba mut? Hato ym dei ba ngi pynrit? Hato ym dei ba ngi sngewthuh ba ngi dei ki nongbop? Hato ym dei ba ngi sngewthuh ba ngim long ei ei shuh, ba ngim lah ei na lade? Ba ngin dang lah ei te ngim sngew ba ngin dang lah ban leh ei. Ka jingkylla ba mut ka wat dei ba ngi pynrit lade, ba ngi lap ïa kato ka jaka ba ngi pynrit lut, ba ngi sngewthuh bym long ei ei shuh. Te dei namar kata ka daw to ngan pule ar tylli ki dkhot Baibl ki ban kyrkhu ïa ngi, ki ban ïarap ïa ngi. Kawei ngan pule ka Ephesos ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8. Namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit, kata ruh ym na phi, ka long ka jingai U Blei. Phi, ka Baibl ka ong da ka jingaiei la pynim ïa phi. Te kata ka jingaiei ka wan ha ngi dei balei? Ba ngi kylla ba mut. Namar ka jingkylla ba mut ka dei kaba ngi pynrit lut ha khmat jong U Blei. Te ngan pule tang iwei i dkhot. 1 Korinth ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 10, ka ktien jong U Blei kumne. Kane ka dkhot ka dei kaba sngewtynnat bha, kaba ai mynsiem shibun eh ïa nga. Man ka por nga pyrkhat ba nga im da ka jingaiei, nga im da ka jingaiei, kane ka dkhot Baibl ka dei kaba long jingkyrkhu ïa nga. 1 Korinth 15 ka lynnong, ka dkhot kaba 10, ka ktien jong U Blei kumne. To ngan pule ïa ka. Hynrei da ka jingaiei U Blei nga long kane kaba nga long. Bad kata ka jingaiei jong u kaba la ai ha nga kam shym la long lehnohei keiñ. Hynrei nga la trei minot khamtam shikatdei ban ïa ki baroh ïa kaban, te pynban ym ma nga, hynrei kata ka jingaiei U Blei keiñ kaba ïai don lem bad nga. Sa shisien ngan pule ïa ka dkhot, ka dei kaba sngewtynnat bha. Hynrei da ka jingaiei U Blei nga long kane kaba nga long. Bad kata ka jingaiei jong u kaba la ai ha nga kam shym la long lehnohei keiñ. Hynrei nga la trei minot khamtam shikatdei ban ïa ki baroh, te pynban ym ma nga, hynrei kata ka jingaiei U Blei keiñ kaba la don lem bad nga. U Apostol Paul u ong, nga long kumne kumba nga long, dei da ka jingaiei jong U Blei. Kawei ka ktien kaba u ong, u ong nga trei minot. Nga sa ong ïa phi mynne, kam mut satia phi shu ong, oh, im jingaiei, oh, ïa ine ka jingkylla mut. Shu kaba sngew ngi lah ban leh kaba ma namar balei, ym dei na lade te, ym dei na lade. Une u briew u ong nga trei minot. Ha kiwei ki ktien ka mut nga ïaleh ban im ka jingim jong nga kaba katkum ka ktien jong U Blei. Hynrei haba nga lah kumta ruh kam dei satia ka jong nga, ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Ai ba kane ka ktien kan ïarap ïa ngi. Ai ba kane ka ktien kan ïarap ïa ngi ba ngi ngim lah ban ïaid lait ïa ka jingkylla ba mut da lei lei ruh em. Ngim lah ban ïaid lait ïa ka jingkylla ba mut. Ym don lynti ïaid lait. Lada ngi leit kiwei pat ki bypass, lada ngi leit kiwei pat ki lynti ïaid lait, kum kane ka lynti ba ngi kdem ta, kaba ngi sngew kumba ngi lah na lade, ngi long lade, ngi lah na lade, ka poi sha kaba bakla. Kam dei shuh ka nongrim jong ka jingim Khristan, kam dei shuh ka lynti ka jingim kum ki Khristan. Namar kata ka daw ngan ong shisien, dei haba ngi ïaid ka lynti jong ka jingkylla ka mut, dei haba ngi ïaid ka lynti jong ka jingkylla mut, ka dei ka lynti jong ka jingsngewrit, ka lynti ba ngi sngewthuh ngi im da ka jingaiei, ym dei ka jinglah lade. Lada ngi ïaid da ka jinglah na lade, ngan ong shisien, lada ngi ïaid da ka jinglah na lade, ka la dei ka bypass, ka la dei ka lynti ïaid lait kaban ïalam ïa ngi sha kaba bakla. Ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Kynmaw, to ngin ïaid beit ka lynti jong ka jingkylla mut. To ngin ym don kawei pat ka lynti ba ngin ïa bujli. To ngin ym don kawei pat ka lynti ngin ïa substitute. To ngin ym ïaid kawei pat ka bypass. To ngin ym ïaid ïa kane ka bypass ne ka lynti ïaid lait kaba ngi sngew lah da lade. Ngin ïaid beit ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. U Blei un kyrkhu ïa phi.